bor. Lada ngi kwah shisha ïa kata ka jingkylla, boycott noh ka leit jingïaseng, tang kata hi lah biang. Namar balei teng teng ngan ong ïa phi mo. Ba ha ïing ha sem u kpa ki khun, borabor ki don kiba kylli, teng teng da ki la dom mo, ki khun shynrang jong ngi leh, ki khun ka briew Hynñiewtrep teng teng mo, ki khun shynrang ki tum bym lah pyrkhat ki ong no. Lada me tough shisha, wan me. Nga dei khun shynrang ka kmie. Ha. Nga pat de nga ju pyrkhat ngan ong beit kumne. Ki dei khun shynrang ka kmie phi mih na ei. Ka mut ki shna para kynthei mo. Balei phin ju ong khun shynrang jong i pa? Namar phi ong khun shynrang jong ka kmie. Tang ba mano pat ba shna? Mano pat ba shna? Lada ka mut long thik phi ïa ngeit ïa kane ka jingngeit ba long beit ba u Jisu la pyrsad mynsiem bakhuid, tang mut khlem da nongshna lah ban mih khun, kata te phi ka bym lah phi ban long, bym lah phi ban long. Namar balei ba ka jinghikai jong u Moses, ka jinghikai jong u David, ka jinghikai jong u Jakob, ka jinghikai jong baroh khoit kiba la thoh ka Baibl ne, kam jia phi kumba jia ha kane ka jutang ba thymmai. Teng teng nga sngew lyngngoh phi. Namar ba la long thik ba u Jisu u pynbud nam phi wat ïa U Blei u Kpa. Namar balei? Namar ka jingngeit ka jong phi. Ha ka kyrteng u Jisu la map ei ki pop jong phi, ka mut leh pop katba mon. U Jisu u hikai kumta se. Ne dei kine ki nongïalam balang jong phi ne kiba hikai kumta. Ha? Na kane ka daw ka mut ngan ong ïa phi to da shai se ka pyrkhat pyrdaiñ. Ka mut na ka bynta ka balang ka mut la hikai ban pynïap briew, la hikai ban shoh, ban dat, ban ïashun, ban ïania, ban ïaaw, ban ïabuh shun buh sniew ha shnong ha thaw, tang na ka bynta ka balang. Ari, ka mut u Jisu u ong kumta se. Te to batai ïa nga, ka mut ha por ba dang im u Jisu, ka mut u Jisu u long balang aïu? U long balang aïu u Jisu? U long balang aïu u Jisu pat de ha por ba dang im? Haba u Jisu u wan ïa kitu ki Pharisi ki Sadusi, ka mut kaba u mai u dom ba u pynkylla, ba ki pynkylla ïa kato ka temple kum ka jaka khaïi. Ka dei kane kein ka jingngeit kaba ngi ngeit mynta ba kine ki nongïalam balang hi ki leh ïa kajuh hi ha ka por kumba ki leh ha ka por jong u Jisu, kumta hi ruh ki leh mynta. Namar balei? Ki pynkylla kam khaïi. Ka jingmih nangto na ïing mane ka mut ba kin set up ïa kita ki briew da ka jingngeit jong ki ban hikai bakla. Ka dei kata hi. Na kata ka daw kumno phim lah ban shai, kumno phim lah ban sngewthuh. Lada phi sngewthuh ba ka long kaba dei ka jingkren ka jong nga, kiar ïa lade. Phi tip suki suki ngan ong ïa phi ba teng teng la khem. Lada phim leit jingïaseng, ot balang noh hane. Long da ot balang ka mut sngew ba ot ïa u dohnud, ot ïa u mynsiem mo. Ani, nga sngew shyrkhei bha. Ka mut ot balang, ka mut shisha la ot. Long ban pynmong kein, pynmong ïa ki bym leit jingïaseng. Ka mut la ot balang, ka mut sngew ba ot ïa u dohnud, ot ïa ka mynsiem. Ari, lada phi shai pyrkhat pyrdaiñ ka mut kam dei ïa ki briew ba kin batai ïa kiei kiei baroh khoit. Ngi leh ha ka jingsngewthuh la jong. Da kaba ngi shaniah skhem ha U Blei bad ngi leh ïa kaei kaei kaba bha, ka dei ha ka jingngeit ka jong ngi hi. Lada ngi leh ïa kano kano kaba sniew, lada ngi pyrshang ïa lang am kane ne, lada ngim lah ban sngewthuh, ngi ïai leh shi leh kaba sniew, yn ym lah u briew ban map pop ïa ngi mo. Dei na kata ka daw ba bunsien hi wat ki don ki jingrwai mo, ki don jingmut tang ba ngi ngim lah ban pyrkhat. Ïeh la jingtyrwa bad to leit ban ïasuk. Leit ïasuk bad no? Hap leit ban ïasuk bad ito iba phi ïashun. Teng teng bad ita iba shun ban leit pan map, ban leit ïasuk ngim treh. Hynrei da leit jingïaseng leit phla pop ka mut ngi la ïoh jingmap na uta u nongïalam niam. Ka dei u bakla. Kaba bakla kane. Lada phi bad no bad no phi ïashun, phim lah ban ïasuk, phim lah ban ïa pan map, phim lah ban ïa map markylliang, te ka mut phi da leit jingïaseng kane, U Blei un ym lah ban pdiang kita ka jingduwai jong phi. Lada u nongïalam balang jong phi u ong la map ei ki pop jong phi ruh, duwai khublei ko Maria, duwai ko Kpa jong ngi, duwai kata kata sien. Ngan ong ïa phi, yn ym don ba lah ban map. U briew un ym lah ban map pop. Na kane ka daw ngan ong ïa phi, ka jingmap pop pat ba u briew u lah ban map, ka long beit lada phi ïashun, ïasniew bad no bad no, arngut hi para ba ïashun, phi ïa pyrkhat na ka bynta ka jingbha, phi ïa pan map markylliang, kata ka dei ka jingïasuk jong phi ha khmat jong U Trai Nongbuh Nongthaw. Ym dei re ba phin pan jingïasuk pat na u nongïalam balang. Ha? Ka dei kaba bakla. Ka dei kaba bakla kane kaba hikai ma ki. Na kane ka daw ka mut, lada phi ïashun, phi ïasniew, phi ïa buh shun buh sniew teng teng, snem ki snem, phi ïa teng teng ha ka jingïabakla mo, ka jinglong briew, hynrei phim treh ban ïasuk ïasaiñ para shnong para thaw. Ngan ong ïa phi slem slem bha, Ka don beit kato ka jingïabuh shun mo. Hynrei suki suki pat de kumno kumno phi ïa kum pyrkhat na ka bynta ka jingbha. Balei phin da ïathew, balei phin da ïabuh shun buh sniew, hadien phi ïasuk em. Ynda phi la ïasuk, kato kein kaba U Blei u da sngewbha eh ïa phi. Ym dei re ban ong beit ban ïasuk bad itai ba ïashun, ym treh re. Leit jingïaseng, leit pan map, leit phla pop. Ba nga leh pop, ba nga la ïashun bad uno uno u briew, leit phla pop. Da la phla pop, uta u nongïalam balang pat u ong ïa phi, duwai kata kata sien ka jingduwai, ka mut la map ei ki pop jong phi. Kane ka dei kaba bakla. Ha, kaba bakla. Lada phi ïa don ka jingïashun ïasniew bad no bad no, ïakren beit markhmat, ynda ïakren markhmat, ïa pan map markylliang. Kata ka dei ka jingleh kaba bha ban pynsngewbha ïa U Trai Nongbuh Nongthaw. Te tang kine ki kyntien, khublei shibun ïa phi baroh khoit, ka step u suk kmen.